Hangne ngin satip lano ka kong Deity majau kan sakwat no naka jingmin saw kublaya pi ke parlo ke bistnat ban sngap ya ka de ka video ha ka de channel uba bindo lanong ubdai ukpa jong ka kong Deity majau ka badai ka MDC ka bang chu option naka party VP naka lai umkra malki constituency ulia thu ba ka kun jong u kan sakwat no sian naka jingmin saw hadin bakala sha sumar Apollo Hospital Guwahati uba bindo lanong ulia thu bakat kum ka jimptip na ki doktor baka kun jongu kala ban yo mino hakas ningkong lane hakas ngi ba arla syam tayaw hadin bakala kham khlain uba bindo ulia thu baki syong laingut hakmat hakakali kata ka kong Deity ulok jongka uba joyfe polong bat unong nya uba na malki habaki leidon kam syari boy handre onda kil 1 pai unong nya ya kali ula kendre ya ka arsyaka kabalawan ya na syakmat Handrai klempoi perkhat ka kali kalawan rung shanala kabalong kum kathliu shushu la pentip baka kong Deity kala shitom bha nakakti namar kine arngut kilaban yaka marwai namar ka syong hakaleng kadyang kumban chupun kenmau hangne ka jingmen saw jong ka kong Deity majau kadai namar kane ka kali kabala syong kalahap hanala hakashnong kwinai riboy district kabala je ka janmit jong ka pratari ubnailber jong menta usnam te parlok tang kini ki kubor ngangai ba plasang thu ngin second du hakwe pat ka video kublai shibon